Kini All India Radio Shillong ka kubor ban pulir ibadah hun ramde. Kimat bakongsan jung ka kubor menta kastem. Dei ban bo iki kamram kham hakmat ban ya ki hok ong menteri rang ba do kari Narendra Modi. Penkre ka sarkar jilai ka jing pahara na ka benta ka jing rakhe ka sngi Republic Day. Bad ansa kan ka sarkar Meghalaya halor ka jing kelyang menteri ka kanhuan menteri ka sarkar. Ki kubor babnya. Menteri rang ba do kari Narendra Modi nin kasngi ulo ong bade banbu kham hakmat iki kamram banya ki hong. Hakajing kren bat kisab kundai ngut kinong yo khusnam jang ka pradhan mantri Rashtriya Bal Puraskar Modi ulo ajing ro iki te ki khenna ki balale iki kam ki bakra. Ulo ong baki ki te ki khenna ki lapen pau ka jinglong shlur jong ki bantham ki babun ki jing e. Haba ajing ro iki te ki khenna ki balayo khusnam ha ki benta ba pher menteri rang ba do kari ulo ong ba usngu sarong banyo i ka jinglong kit khle jongki ya ki kamram ha ka emlang salang bat ya kari hi ula banrap ro bakim dei banbu hun ni shong that no hadin jong ka te ga jing yo nam henry ki de bandan ha ka jingmut jing prakhat jongki ba ki dang don shibon ki e banno sinyang na ka benta kari Kasorkar Meghalaya kelapen bet penbiang ki jing penbet ya jing pahara na kabenta ka jing rakhe sngi Republic. Habaya kren bat kinong tho kubor hasilong henden kesngi usimbot menteri rang ba ka jela ba prestun tensong ula ong ba kipulet ka jela kilada ban pen kre bhai ki jing pahara ka te kesngi khnang ba ka jing rakhe kan long ka bayat bet ya renti. La ban kre ru hang ne ba katanat pulet ka district kilada ru ban pha ki pulet hakeleng ki jaka kanong ba. Menteri rang ba ka jela ukondat ke sangma on sasyum salute ha kesngi Republic. Dia kata hak arpun dia tering lasai kesngi. Hakawai pat kaliang kajingpen kre na kabenta kesngi Republik kadang ya chakmat hamadan polo na kabenta kajing rekhe kabanlong lasai kesngi. Menteri rang ba kajela ukondat ke sangma henen kesngi ulapenya kajing yalang jong ka National Games Organizing Committee hasilong. Ka National Games ka Bansalong House nem Arhajar Alphuar ka tungkho ro bat ka jingdap san post nem jong ka jela Meghalaya. Ya kate ka jingelang lawan banidon lang da menteri ka tanat Sports and Youth Affairs ka jela uba bante dorling do menteri ka tanat PWD ba ka Mingwan Imban uba Hamlet Dorling menteri ka tanat Pandroy Sor bat kiwe ki he sarkar. Laya kren ki babon kilat kilinti ba ka sarkar jela kalshim na ka benta ka jingwan jong ka National Games ha ka jela. Kejela kelala banyo rusau spa san folklore tingka na kitanat baper jong ka sarkar preng ong menteri rang ba kejela ukondat ki sangma. Kumshi benta jong ka jing rakhe ka sngi National Girl Child Day ka office jong ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District rangkat ka jing lang bat ka office jong ka District Program Officer ICDS East Khasi Hills District kalapenlong ka program halor ka scheme Beti Bachao Beti Parao hasusu tham auditorium Shillong. Hakate ka program lawan banishim benta da kilong kume bat ki khun kan thei na ki benta ba pher jong ka district. Lapan skawi ki jingwa ba lapan iro ya ki jingile ka ki bapan i ya ki jingkong san jong ki khun kan thei bat ka ai ka jingkit khle jong ki kimi ki pa ka imlang sa lang ya ki khun kan thei. Haba ajing kran hakate ka jingelang ka secretary ka tanat social welfare ikong nampoi ilaong babon na ki khun kan thei hapo ka ri kimyo ya ka jing i bat ka jingada kumbalong ki khun kan thei hapo ka jela Meghalaya. Kani ka kubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong. Usimbot menteri rang ba ka jela ba prestun tensong henen kesngi ulo ong ba hadu menta ka sarkar kam sempat ya kren AA halor ka jing bujli menteri ha ka kanhuan menteri ka sarkar jela. Habaya kren bat kilat pathai kubor ba prestun tensong Ula ong baka kam bayadai bat ka jing bujli ikikanhuan menteri kasyong hakara jong menteri rang ba. Ula pentep ru baka sarkar hadu menta kam syam lapenlong ikinu jing yalang bayadai bat ka tei kakam. Laban kedau ru baka sarkar sinrop MDA ka balalam khamat da kaseng NPP kan sedap arsnem jong ka jing trikam jong ka menta usnem ha ubna yayong kakanhuan ki menteri ka sarkar MDA kakanthop ya ki MLA na kaseng NPP UDP, HS, PDP bat kaseng BJP.
La penlong ya kajingelang ya merjingmut halor kapang Bamboo Development and Way Forward in the Northeast nin kesngi hakin and Bamboo Technology Center CBTC Bernihan. Hapo kajingelam jong UK Moses Chalai IAS Secretary ke Northeastern Council Shillong. Hakate kajingelang lawan banishim benta da kihe officer ke NEC CBTC bat kinong penyat yau usit hakatan chatela mingi makantop ya kinong sengkam lajong kinong shna jingshna ki karkhana sit bat kiwe kajing temu bahakmat kalong ban kentiu ya kate karukam trikam da kate kajing emir jingmut lang an sarake kasngi National Voters Day ka bashipho menta kasngi kapang jong kate kajing rake menta usnem kalong Electoral Literacy for Stronger Democracy Lingba kate kapang an pendong ru yaki program baper ban penlet jingmut hakabay day bat kajing ajing tim shakinong thep vote bat kumju ban pen im kajing yet jong kinong shnong hakajing thep vote yakane kasngi larake haka ne kasngi arpusan tarik ukala lengkon nadu usnem 8000 khatway larake ru yaki haki palat shpolak tali ki jaka kalengkari bakan thop ki jaka thep vote ki headquarter jong ki district bat ki nongba bankan mau kane kasngi seng jong ka Election Commission of India ya ka bala seng haka arpusan tarik ukala lengkon khat khandai spa sanpau Lapenlong ya ka workshop halor ka NERES 1.0 Entrepreneurship Summit ha Circuit House Hatura nin kasngi hakababon kinong sengkam lajong katigatan ki khna pule ki bathmu ban sengkam lajong kinong mi khmat na kitanat baper kilay poy banishim banta hakate ka workshop yakate ka workshop la karshan da ka Northeastern Council but lapenlong da ka Indian Institute of Entrepreneurship IIE Guwahati Assam rengkat bat ka final Haba ajingkren hakate ke jingelang Deputy Commissioner ka West Garo Hills Ram Singh ulaong bakate ke jingelang kathmu ban ai ka nongrim yakinong sengkam lajong shakin khantam shiki khna pule bat ki badani ki saptre baper hapo kathan chate lamingi khnang bakin long kinong sengkam haka jaka kinong wat kam bat khamtam ban pensngu thu ikisamla kathan yakabor bat ka jingkong san jong ka jing sengkam lajong Superintendent of Police Traffic ka East Khasi Hills District lapentip ba ka ansha yat kali nakasurok na Police Bazar kabayat shalat umsosun pat sadar thana road tang nakajing persyang ni ka trial basis na do ka arpun new taring menta ubnai khnang ban pendunai ka jing dheng kali ka than Police Bazar ansha banyat tang ki kali red ne ki light motor vehicle nakate ka surong hakabaki kali ki hab bandung na khandai lat ban mi pan shasurok umsosun Sha GS Road ni Nasadar Thana Road bat anum sha banya kali na Surak Sadar Thana Road ter sha Alpine Hotel sha Police Bazar bat nalat sosun pat ter sha Dreamland Police Bazar Shwaban penkut ya ka kubor sa sisiyan kimat bakongsan Dai banbu iki kamram kam hakmat banyak ki hok ong menteri rang badu kari Narendra Modi penkre ka sarkar jalai ki jing pahara na kabenta ka jing rakhe kasmi republic but ansayakan ka sarkar Meghalaya halor ka jing bujuli menteri hak kanhuan menteri ka sarkar katung ila poish ka bukwet jing ko kubor ka bawan chipi na ka All India Radio Shillong mentang yang soal bat ke Delhi station nak bentar ki wei pat ke kubor bat ka por prashi pawan sia ik kubor ka tin English bat ni so biang ka por prashi ting ban yos ngawi ka kubor nak tan chite lamingi nak ni station jungi